Pulis pun bro, kajing mutip amta ka result jong kajing mare jong ka meklia pulis menta kasngi hapo sopian food MLP sopian bad result female kare jong ikan the jong ka AB kategori mo shpotrik bune menkong ar jar san tementa kasngi kibun ma kebayo excellent kidon hadu ar fuingut e ikan the kebayo excellent baro kandidat ki bawan mare kidon nrus pa nyungut kiba pas san spa khandai ngut pat kiba fail khandai pa prangut te hangne ngalapan i kat kum ka shift te ke bayo bun tam excellent ka shift ka shift number 4 hadu khandai ngut shift number ningkong san ngut ba ar lai ngut ba lai saw ngut te kine baro kidon ar phoi ngut ki bayo excellent te sapai hima phi teng jong kine dit ki bayo excellent bat ki ba yo ar san mark ter ter jong ka result nang ni sepo